Daniel! Balei? Balei me wan ha ka jingïathoh jong ngi? Mem kheiñ paralok shuh ïa ngi. Kam dei kumta Nathan. Tang ba. Ngam lah mutdur ba men ïoh poi ïa ngi haduh kane. Nga nang mut me dei u paralok ba ïeit tam jong nga. Hynrei me pat, me shu kylla ïa nga plak. Map ïa nga Nathan. Ym dei ba shet kylla ïa me. Te nga dei ba i shitom palat ïa me. Wat tip shuh ïa nga Daniel. Nga la ïakynduh ïa me shuwa ban wan shane. La ïathuh lut ïa nga shaphang jong me bad ka Lucy. U Bah Rit ruh u la ïathuh ïa nga. Hooid, ngi shet long paralok ha ka por ba ngi dang khynnah. Hynrei ym don ei ei ruh ka jinglong paralok jong ngi. Ki jingkular pat? Ki long tang ki jingkular khynnah suda. Ka mut me shu thok ïa ka Lucy? Balei me shu sngap? La biang Nathan, nai pyrkhat shuh ïa kata. Pyrkhat ïa la ka ïing ka sem la jong. Mynta lei me la dep ïathoh. Me dei ban. Hooid, ngi la dep ïathoh. Lada ngam pyrkhat ïa me bad ïa ka Lucy, kata ngi la dep ïathoh. Ka mut. Nga tip me ïa ka Lucy. Bad me leh ïa kine kiei kiei baroh tang na ka bynta jong nga. Hynrei nga ngam lah pat ban knieh ïa kiei kiba dei hok ki jong me. Me ruh me tip hi ïa kata.